Kubor na Khlem jong unong san Hima. Kaseng Fkjgp langpi area unit hakakan lutrek urbanai naitung arjar huai kala Pynremjur ya ka jingle reu klau ki Pulit Assam hakaba kila kem na mausikar ya Ngut ki Khynnah apmoy ki bedai nak shno kerdum kinong kat kam ka Fkjgp kila ong bakaseng kamla ban pedang ya ka jingle reu klau jong ki Pulit ka Assam badru ka ikubleru ya ki kunshnong ka mausikar ki blemi ben yang teli ben pensangnya ya ka jingle baman ki Pulit Assam kaseng ka ikuble kirpangru ya USDPO ka motion road uba ai khar kangor ubala shimkya shisha ya ka kam kaseng ka dawaru ya ka sarkar MDA bagan shimkya ya ka kam namar laman kapor ka Assam kala penthut ya ka shongsan ha ka te ka jaka tapi an no man ta porong ki is pa Assam si dah semua tak teh cung dah tak sudah perlu cinta sa hebat am ta ki bajak klawa ki an hat chno pira an chno tak em jam faham ki ta ki ong lam noi pi sekali dikah keren kar tamasan ki chu hutbaj chu ambaj sampai dia pelajaran di mucak aneh kali ta ki Khlem chok Khlem ayer yang pi tai chenre de ki lam re jo are Hima re tidak mau dicim sarai mare ano la ide man ki ketno tagi yon kam barok nanti penjiri ki ya kilam re kila cim penjiri arawat kila cim tena kalian jong ika Fkjgp langpi area unit ni Pynremjur ya kajing le thombor jong ki pulis Assam na kapor Pkjgp te kumbaga jia dang mentai kasngi ba ki pulis Assam kilawan hasunong mau sikar bat kila kem ya ki armut ki Khynnah ki ba dei tang ki Khynnah abmui na kisnong kerdum ini ki Khynnah ki ba dei u nebarius khadosa ba bolnes khadosa ki ba dei tang ki Khynnah abmui ki ba dang khat sau snamat kha snami ei kilawan bat kila kem ki kum kasen habai ngo sneu ya ba kum kane ni sneu nimlak pedang bat ni Pynremjur ya ki jingla ka jongki ba kinwan ban kem ya ki Khynnah re balai bakin kem ya ki Khynnah bakin pendik penken pensepting kat ki briu jong ka an kena ka jingla kalong kaba ngi kum ka seng nginom la ban pedang kena ka jingla ka jongki ka peni bakim khain snap ya ka jat ben riu ka jongi ki nyopo ki khain riu kai kum ka seng ni Pynremjur ya kena ka jingla bom khain snap jongki pulis Assam kaseng nakapor Pkjgp kayang baik halaga jong ka Nongrim pangiyay dawa bat nginom siya peringinom ID ba hibriu na Assam kasorkar Assam kaniyaywan le thombor di hibriu bijongi kum kaseng ay kublay kerpang yakinong sunong mosikar kiba yami renti telilang gawai ban khanglat ban khang renti makine ki Assam pulis ken yo ban ra ini Khynnah daga jing teli jongki kim sem yo lat ban ra yakini Khynnah naga snong kerdum ibala kem ki ha snong moskar haga juga por kum kasem ngai kublei ru ya USDPO jongka motion road civil subdivision ba ai kharkongor
ubala sim khia sisa hakaba ula poi kloilan hakde ke snong tekum kaseng isaliu yi mainang tri bahas susu ya kakam kumba ude bantre te hagne ka por nagaleng jungi kum kaseng ngibu ru ka jing doa akhmat jong sarkar ka jungi bagade ban sim khia bagade ban pet ya ke jingsa ban ben ya ke jingsa le ben kat ban kem ni khlung ki khna ban prinsip ting ban ka jing kem ka jong ki ni khlung ki khna kala ban khta ya ke jing mo jong berkhat ka jong ki kala ban khta ya ke jing smeo ka jong ki wi khna wat ya ka koi ka khiaru te kum ka sang ni Pynrem maka jing le jong ki kalong kum bala ru khlau te nagaleng jong yasang ngiyayang akan Nongrim bakane kedai kasinong ke jongi kedai ke ri ke jongi wasam umdon hok bantu kelar ya katre ke ta ke jongi bat ngiyayang yada ginom song thai kubor jongi kum kaseng kabangi ngikwa bat ai kelong bangi long kibal kloy baniyang yada wala lagi ni ban hapan poi seuput ubakam eru te khadu nagalem jungi kaseng ni kentu ye pai ba nong susnong jong kisnong baper ka than batong ni yelong teli kumbala kisnong moskar inok ailat yunung wei bonwan le trekli hakisnong ki thawi jongi